Hakarta ka ba pra pukun dai snem klat no kendet u aktor ba pawnam jong ka Bollywood u aktor Dharmendra Dol menta ka sngi ka arpu sautarik unai weng jong usnem arajar arpusan hayeng sa jong u ha Mumbai kata hadin khat arsni baulami no na hospital ya u aktor Dharmendra lakha ha ka pra tarik uno pra jong usnem khat khandai spa lai pusan ha ka snong nastrali jong ka jila Punjab u Dharmendra la songkha ya arngur ki kurim ka kurim ka bankong ka dei ka prakash ka or bar ulayo saungur ki khun ki bakantup ya waktor ba pawnam ha jong ka Bollywood usani dol bat u Bobby Dol rengkat bat arngur ki khun kan thai ki bakantup ya ka Bijita Dol bat ka Ajita Dol ka kurim ka ba arpat ka dei ka Hima Manili bat naka ulayo arngur ki khun kan thai ki bakantup ya ka Aisha Dol ka actress bat ya ka Ahna Dol ka film ka bankong jong u ka dei ka dil bhi tira ham bhi tire bala derek da u Arjun hingkorani bala pelaj pajba ha usnem khat khandai rewho u Dharmendra la ak adu laispa tali ki film ki bakantup ya ka film ba ula akhadu menta ka ikis ka ba an supply no shen menta upanai no pra jong usnem arajar arpusan ka chingklat no jong uni aktor ba pawnam ha ka Bollywood u aktor Dharmendra kalalong ka jingdu nong ka bakraw ya ka Bollywood film industry hi barok kawai ya kinong kershan jong u bat ya kiriu film Hindi hi jong ka than chatai lamingi jong kari India